Kublishibun phi ki part ba bat kumjuru ya ki parlok rawan ki ba ju sotanat ban pe ya ka hanai channel bat kamtam naga bantai ki kubor ya kop khwai do kha te ngine pe sakane ka wei ka jing kop khwai do kha ka ban salong ha kinshi maulang ren bat hakane ki jing kop khwai do kha ka la ibang hingai kani ka rukom bu ya kini ki price hakabana kaliang jong ki nong punya jong ka te ki jing kop khwai do kha kaban salong ha ka khatrik bunai ba khnai ajar opsaw kilabu ya ki price katkum ke jing kwa jong ki parlok rawon ki jongi bat kermen pila hun hi jrut na kabanta kini ki price namar ki don hadu rup hoteli kilak kata banukong unyo ya song bisa sanlak tangka uba ar lailak tangka ubalai arlak tangka ubasau silak arpho hajar tangka but ka consolation prize kata ka category ka ba a iwe hadu san phunrungut lane ka number iwe hadu ka number ba san phunru kinyo ya ka song pisa ka ba mar silak tangka ade hangne te iman ki parlok rawon wat ki bas new no sip lane ki bas new bok tamru kinyo ya kane ka silak tangka te pen krep ha na ka banta kate ki sngi aipor ba phinlek na ka banta kate ki jingkop khwai do kha namar kilabun ha kane ki jingkop khwai do kha kermen ki parlok rawon ki ban salet ha kate ki jingkop khwai do kha kinyo banra kawai nap deng kite ki henry photeli kilak yakini ki henry photeli kilak kata ka jingkop khwai do kha lapanyai de iba kelengkhoi ba he sroi ba lungsha rangkat bat ki parlok bat ke jaka ka ba pelong ye kani jing kop khwai do kha kan dei ha kapung iba ar simli apo maulang ren kin si diwa lau ka riang bat kini kapung ka don halinti na shilong sha nong stoin kapung ka don harut surok ba te lada philei shubu lada ki parlok jungi ki bompa jupoi menu ha kani ke jaka phin yat bit ka surok ba national highway na shilong sha nong stoin te hakmat ka kenshi lani ka senong ba kan si phin siam ya kani kapung kabadon harut surok hi kani kapung kadon harut sauteli te kin pen khwai habro sauteli ki pung kata kabadei ha ka khat atrik nai ba khandai arjar arpsau kasin ka banukong ru ka ba nagi liang jong ki nong penyan ki pen kot ya ka price hadu rup hoteli kilak tikamta nagliang ki official ni ki nong penyan jong ka te ki jingkop khwai do kha kilakarpat ya ki parlok rawon kumba phila kershan na kapor ha kiwi ki jingkop khwai do kha nakarpat ru bahag te kasni phin yawan manisi benta namar kilak ru kilak bun bat kermen scam ba phinyo banra kawe nap teng kite bat nagamta ka dor tiket jong ka te ki jingkop khwai do kha kan long tang lai hajar tangka shiruyang lane wei khwai iman ya ki parlok rawan kala biang kumtu hakabe de bat ki price lane bat kate ke jingkop khwai do kha handai menta nagliang jong kinong punya ki badeiru ki official ha kate ke si ban kampan sotonat susu ya ki parlok rawan ban kumjuru ya ki pait ba ki bawan ban sakhi ya kate ka jingkop khwai do kha lane ka competition kandon ru kala ki draw na ka banta kate ke ju hi ke si kata ka badei khat adrik nai ba khnai ajar opsaw Tina kabenta ka price chong kala kidro kan de ka brand new Bolero pickup 4x4 lane ladam tre ya ka brand new Bolero pickup kin airu ya ka song pisa ka ba pralak tangka te lakarpan ya ki pait ba makin yawan hagade gesngi na kabenta katika lagi draw bat kumjuru kandang don chuchu haga kerdan ka ba ar unyo arlak dan kebalai silak bat basau san pojar basan lai pojar bat hadu bandriu dang yo ar pojar tangka tina kabenta ka dor tiket jong kate ka lagi dro kante lai spa si tiket bat san spa arteli ki tiket bat na kabenta ka jingpen yale kai ya kate ka lagi dro kante ha kate ka ju hi kasngi kata ha kapor arsiteng thik janmet Shushuru kedang don shushu na kabenta ki consolation prize nalor jong kite ki ndru poteli ki lak kedang don ki consolation prize category B C D kata na kabenta ki consolation prize jong ka group B iwe hadu sangut kinyo mar
laipo jar tengka ke grup C iwe ru sangut kan yo mar arpo jar tengka bat nagamta ke grup D iwe hadu shipo ngut kan yo mar shipo hajar tengka te parlok nagamta ki consolation prize ru kide ki hit ba te kermen pinya yo lada pim yo ikite ki lak ki heru kermen pinyo ikine ki consolation prize group B C lane group D insha banbu jaka do C lane urumbyang ha kapor shibaje no pai singi kata ha khatwei trik nai baknai arab saw but an ipor shiganta shiteng banweng ya ki ding lane ki seat hadin bapi la dep thit ya ki ticket ki jongphi Chushuru nagalyang jong kinong punyai ki la rakhat ban the dokhat mai kata hadu arton hak atrik menai bakhnai ajar saw kata kabadei hak performance step bat kumjuru endon kinong diwi bat diknyang ha kati kasi jinge kop khwai dokha kata kabadei hak khat atrik menai bakhnai ajar saw Chushuru hakati kasi en shiem jingtheu ya baro kijai dokha but omsha ban sajing bam kat bom padei kapor khwai nakabenta ki parlok rawan ki balej ban khwai ya ketika fishing competition te kermen pilatip ye ki rule ki ain ki ba nagliang jong kinong penyat ki shat penyat haka jingkop khwai dokha te kermen pinum penmi kinu kinu ki jingklumar le hakar kom ka badai khwai halaga jong ka jingmut jing perkhat ne jingmut but knang ba kani ki jingkop khwai dokha kanlong ka ba yai be yai renti kumba julong haki wei pade ki si tikermen ki parlok rawan lada pidang de ki badang thmai haka video bat ka channel ka jonga som hai phi ban kerpan daka ba sngorit somha ban ya share like bat subscribe na ka banta kiwi pade ki khubor hakaba de bat ki jingkop khwai dokha te tangkatahi nga wish you pi na benta katei ka khat atrik bunai ba khandai good luck all the very best te khublei shibun